Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Seng Bah Nongshad Nongkheiñ Hynñiewskum Hynñiewtrep u Bah Pran Jala u la pyntip ba ka Seng Bah ka nang donkam ban hikai ïa ki longkmie ba kin kha shibun ki khun khnang ban roi ka jaitbynriew. U Bah Pran u la ong ba lada shu puid lada jia ba ka kmie ka kha tang shynrang, ka mut ka jait ka la duh ha ka riti dustur Khasi. Nangta don ki longkmie haba kha tang kynthei kim ïoh khun shynrang shuh, hynrei lada kha bun ngut kin ïoh lang bad kynthei bad shynrang. U la pynkynmaw ba ha ki por mynshuwa haba bym pat don hospital, bym pat don ki doktor, ki longkmie ki kha hi ki shait ki khlaiñ, hynrei mynta tang shu poi ha hospital la shu pan ban puid beit. Kumta u la ong ba ka Seng Bah ka donkam bha ban hikai ïa ki longkmie ba kin sumar bha ïa lade ban kha bun khun, namar kat dang kha bun khun katta dang bha ka kamai kajih. Shaphang kane ka kynhun jong phi, lehse phi dang kwah ban pynpaw ïa ngi hangne ka por, kaei ka jingmut jong kane ka kynhun jong phi bad kaei kaba phi la noh synñiang ïa ka imlang sahlang? Em, na ki para doh para snam, na ka Seng Bah Nongshad Nongtrep, te ngi ju plan, ngi ju pyrkhat, ngi ju mut, ngi ju shim, ngi ju thew. Ka mut ka long kaei kaei, ka mut kine kiba ïadei bad kane ka jingmih khñiang kine ki paidbah, ki khyllung khynnah ka ri jaitbynriew baroh sawdong hi keiñ. Ïa kine ngi kwah ïa ki ban pynsngewthuh shai, bna ïa bad pyntip pynshai ba janai, kiba kwah keiñ. Khamtam ki Seng Khasi kiba don ha tynrai, ïa ki kynja khñiang hi baroh khoit, ka mut ban hiar thma ym bit. Te kum ki jait khñiang ki bun da ka doh snam jong u briew. Te kum ïa kito ka mut kata ngin nang kwah ban hikai ïa ki longkmie, ki nongthum khun, nongpaiñ khun, ki nongri sumar ïing ka sem. Ki kwah ïa kito ma ka mut kata ba kin leh ki kam ban pynduwai, ban ïakren mynsuk mynjur. Ïa kito ngin angnud ïa ki longkmie jong ngi hi. Kato ka dang kamram ha ki longkmie ba kin ym leh madei namar kito ki jingmih khñiang ki dei la ki bun bun rukom. Phim dei ban hiar thma kumba hiar thma da ka dawai. Te ka bun sien ki sa jot, ki sa duh, ki sa khrew, ki sa swai, ki sa ngat, ki la pot, ki la hujait. Te dei ka jingbym tip ïa ki kum ka kynhun nangne hi, na Seng Bah Nongshad Nongtrep na Baniut. Te ïa kito ngin nang kwah, kito ki tymmen ba don sap don talent kin, ngin nang kyntu ïa ki, nang kyrpad ïa ki, kin kham batai bniah ïa ki longkmie jong ngi. Sa kawei ruh ngi i ba kane ka pyrthei imat, ngi i ba kane ka jingkha ka jingjei ruh ka mut i tmang ïa ka ri jaitbynriew. Kane ka mut kata ka long beit haba ïadei bad ka bor jong ki bor sumar ka hospital. Ka mut kata ka long beit ki la buh ka terket tang ban operate beit. Te ka mut kata ka long beit ban pynwai tang lai ngut beit. Te ka mut kane ka long ïing jong ngi kum ki Khasi shaei kin kylleng. Nda ïoh kynthei suda ruh ka mut kata khlem shynrang. Pat kha kynthei ka mut kha tang shynrang la kut noh. Pat kha ka mut ki shynrang kha tang kynthei la kut noh. Ngi ki bynriew, ki jaitbynriew Khasi ngi donkam kynthei shynrang. Kato ruh ngi nang angnud ïa ki kumba mynshuwa. Ym pat don doktor, ym pat don dawai, ki kha suk, ki jei suk, ki roi, ki par, ki heh, ki hiar, ki koit, ki khlaiñ. Te mynta kum ka riti ka dustur, kum ka hok mynnyngkong ïa ki longkmie jong mynta ka ri jaitbynriew kiba kwah, ngin bse ban ai jinghikai, ngin hikai bien pa bien, ngin pyntip pynsngew ba kin sumar ïa ki nongpun ki nongkha, ïa ki khyllung haba ki kha, ïa ki longkmie ba ki kha, ban leh janai ngi kwah pat sa shisien biang kato ka mynnyngkong. Pat don doktor, pat don hospital, ki im beit, ki kha beit, kha suk, ki jei suk. Te mynta te ka mut ka kha tang ha ka wai. Te ka mut kata te sngew sang ra. Ba ka jingroi ïing roi sem ruh ka kut noh. Ngi mang ïa kata mynta, na ka bynta kato ruh ka mut kata ngin nang kwah ban hikai ïa ki, ban pyntip ïa ki kiba kwah. Ngin hikai bien pa bien ban im suk im saiñ, ïoh biang ka hok sa shisien. Phin kha phin jei kumba buh U Blei kynthei shynrang. Nroi par ka ïing sem kynthei bad shynrang ha ka ri, hapoh ki kur ki jait ki ïing sem ha ka ri jaitbynriew. Ngin nang kwah ïa kito ban pyndep. Phi kren shaphang kata khyndiat nga kwah ban kylli biang. Hooid. Ngi i ha sor, ngi i wat ki nongthep vote ruh. Namar ba ki la kha tang ar ngut lai ngut. Hooid. Ki la hiar ha ka jingdon briew ha Shillong. Hooid, hooid. Katba ka jingdon briew ha nongkyndong i ka nang bun. Tharai kaei ka jing i, balei ki nongsor ki kham duna khun bad ngi kham roi wat ha nongkyndong ruh mynta ki la sdang ban pynbud ïa kane ba. Mynshuwa ha nongsor, ka mut ha nongkyndong, ka mut kata ka long beit ba nang ïasah ka jingpat hikai pat bthah, ka mut kata wut wut ki la mareh hospital. Mynta bun ki nongkyndong ki la tieng hospital. Te ka mut ka jingkwah jong ki nongsor pat kato la ka pyrthei la jong te. Ka mut kata ban wai ïing bun khun ruh ym long. Ka mut um ïam ka ïing, don ai wai ïing. Ban khana ruh ïoh dap noh. Te ka jingim la ka long ka long tang la ym ïabeiñ. Ym lah ban ïabeiñ ïa la ka long ka long. Khusi ka mon, ba khusi ka jingkwah, khusi ka jingtip. Ka kut hangta. Mo. Te dei haduh mynta de ka ki nongkyndong ki dang bun namar ba ka biang ka jaka ne ka biang kaei. Mynta ka mut ki nongkyndong bun ba ki kha ha ïing ha ïing. Ha ïing ha ïing. Wat da nga ruh ka mut kata ka long beit nga duh thiah nga duh dem. Oh, la bun phi leit pynkha. Hajar hajar, ym dei tang spah hajar ba. ong noh hajar sha lor daiñ daiñ. Te emergency lei nga hap leit ban ïarap ïa ki namar nga bynnud ïoh jia kaei kaei, nga pangnud ïoh jia jingshitom, te haba nga la poi te met bad sim tip top ki biang beit da ka jingïarkhih bad ka jingïakmen. Mut kiba kha ha ïing mut phi leit hi? Ngai la ngai, ngai la ngai. Kha suk kha saiñ. Tang mynta pat ka mut nga la ba la bun kam palat, te ka mut kata la hikai ki longkmie kylleng kylleng ïaleh kumta ka kumta, te kumta kein. Bad ngi nang kwah ban long tip top ban hi sumar ban hikai nangne. Namar ba ngi ki doktor mynta tang ba. Namar to, ka aiñ ki ong khang ban kha bun khun dei. Ban ong ïa ka hok Blei phin khang te ngi ka mut kata ym kohnguh phi. Oh, ym kohnguh. Tip phi. Pynïap da lei dei bieit eh phi tip ti ri. Kaei ka jingïohi jong phi lada ngi kha khun noh tang lai ngut ka ri jaitbynriew jong ngi kan nang Kan jia aïu ïa ka jaitbynriew riewspah jong ngi lada kha khun tang ar ngut ne? Mynta lada kham kha khun shynrang sa kynthei nang kni mano, ïarap mano. Lada kham kha khun kynthei pat ka ïing ruh ñiang no. Kan ma hangta. Te kata kein ka jingïohi kaba shyrkhei ïa ka ri jong ngi. Para doh para sam jong ngi. Te ban ong ba kiwei jaitbynriew nai compare, ka jingmut jong kiwei ka la pher la ka mynsiem jingmut pyrkhat. Ngi hangne kein ngi pyrkhat janai ïa ka doh ka snam. Ngi pyrkhat ïa ka tip duh Blei ïa ka biang ka bit. Ngi i ki dang kine kiba kha khun bun lei i ki kham riewspah ma ki ban i kine ba kha ar ngut. Phi i kumno nga? Oh, ka ktien ka long kumne kein, ki ong kumne. Katno kha bun, ki ong ki khun jong ngi ki la wanrah la ka kamai la ka jih na Blei, la para Blei, ma ka dei. Ka dei. Ka dei la para shisha. U briew u tip sngi, ki briew u tip Blei, ki kong u sneng ki mei ki pa, ki im tip sngi, ki riewspah hok shisha. Ka mut da ka kein ka jot noh. Ka dei. Ta kein. Te, sngewtynnat ïa kata ka jingkren bad phi ba phi ai mynsiem ïa ka jaitbynriew jong ngi ba. Trai kumba phi la pynkha khun, phi la lap katno ngut ki ïong ïing kiba la kham bun, la don em kiba ïoh khun 20 ngut ne, kiba ïoh 20 ngut hajrong ne. Nga i ba sha la tu por la ai award, don kiba ki ïong ïing kiba ïoh. Ha nga te nga nang lap ki 15 shapoh. Oh, 15 shapoh. 15 shapoh ha nga kein kane ka thaiñ ban mar u long, ïakynduh tang kita kiba kwah kein. Bad ha nga leit ni ba ki wan khot ym te leit, dei ban ong ban shu batai stad kata ka 20 shalor te em phi. 15 16 te bad nga nga ïakynduh kein phi. Ïakynduh ma. I biang i bit ong phi kein, i riewspah ba kamai kajih, tang ba kin tip sngi ki khun ki kti la ki kong. Ka dei da ka pat da duk sa sam. Khublei shibun ïa ka.